Ki khubor na ka shlem jong U Nongsaiñ Hima. Ka jingjia ha ka sngi Palei, uwei u bar jylla ba la tip kyrteng kum u Rakesh Kumar, 46 snem ka rta, u la shah kem bad shah bom ha ki paidbah jong ka shnong Mawsmai ha Ri Bhoi District, hadien ba u la pyrshang ban tuh ïa ka pla pisa jong kawei ka longkmie kaba dang shu mih ban sei pisa na ka ATM jong ka SBI kaba don ha kane ka shnong. Kumba la ïoh jingtip, kane ka la jia ha ka por kumba 1 baje nohphai sngi, hadien ba kawei ka longkmie ryngkat bad u khun jong ka ki dang mih na ka ATM jong ka SBI. Hynrei kynsan kynsan la wan arngut ki bar jylla kiba la pyndonkam da ka arshaka kaba don ïa u number AS01EN8549 bad ki la knieh kynsan ïa ka pla pisa jong katei ka longkmie. Tangba u khun jong katei ka longkmie u la long uba stet ha kaba u la shim da u maw ban tied ïa uwei na kitei ki nongtuh haduh ba un da hap syndon sha madan bad ban ïoh kem paidbah. Katba uwei pat u la ïoh lad ban phet noh bak na katei ka jaka. Ki paidbah ki la bom bad ai jingsneng ha ban da jem jai haduh ba u la mynsaw jur. Ki pulit ki la rah noh ïa utei u runar sha Khanapara Police Station ban pynlong ïa ka jingtohkit, hynrei namar ka jingmynsaw jur la hap ban pynkit noh ïa u sha Shillong Civil Hospital. Shuh shuh la ïoh jingtip ruh ba kum kine ki jingjia kim dei shuh kiba dang thymmai, hynrei ki dei kiba la ju jia na ka por sha ka por, ha kaba ki paidbah kiba la dep sei pisa na ka SBI ATM kaba don ha kane ka jaka ki shu ngat ha ka apot shah knieh pla pisa ha ki runar. अरे, हम लोग को तो वो दूसरा भी है, मांग रहा है। त्यसलाई मार्न पिट्न त हुन्न अब। मेरा भी अगला बार में 50,000, मेरा 50,000 हो नहीं, मेरा लॉस। हाँ। चंद्रबाबू, আসে না?